ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke Department of Khasi jang Shillong College haringkat ke jang Trelang bagi Internal Quality Assurance Cell jang nehi ke college akan rutru uyayong arajar pusau klapen longui ke orientation program ni ke jang theriata halo ke jang pentebet ya ke tian Khasi kat kum ke National Education Policy arajar arpo. Hakini ke jang thernya kabla long auditorium jang ke college laishim bentalang ni ke nohikai ke Department of Khasi nagi college prepare jang rilom Khasi ba jantia kabla yo ya ke jang thu na school ba nehu. Shushu hagriga sngi la sakhilang du president jong governing body jong college u professor Bimer Bo u blalong kum kongsan mat kiwe. Asal bisni na ikai kasi bagi la penmi kat ne ki na ikai balak ni ikai ketien kasi dalla. Ngapa ngampat la penmi na penmi tang kita ki ba nang ban kuliah tang chemistry. Tin kasi dan ki ba tip nanga. Kum ki ne ke jeng ke orientation course na kamilan ti ba kini ki bahan yang ketien kasi penprong yang takabor api opinian nang pen beteng susu ya kumno ban thok kasi kumno ban kren kasi kenang bang indai kendu harum haneng ki basngap ya phi kin snow shisha ba ketien kasi kam dei ka badu ketien kasi ka dei ka baru spa abang asngap di lecture jong ini ibala retire di perlok ni Dublin ta kikan lagi ta bon se di ngam ju kwa bangan kino ban yen na suki ban bakala bakathiam than ge jing bod ti jong ti di kantin di jing kno ai di te so sarong bakat ni ngai penmi kino hikai khasi te lengba ge jing wan jong ni ge NEP ti kene kala pan khi kekelak ketik syur yaki ini kinong hikai jungi hang dia makin nang penbet penbiang nang penbah syur ya kerkom hikai kerkom keren ya ka kerkom tho kenang baga ketien kasi kan nang ye sa junom na junom hak dia kecak nang hiu jungi makan long ro ka we suki la se kan solong ka we na ki kentien ka bandan naga schedule ya kata ka bangila thang na dundo jingkan don jingkan men balese in sayo ai tengi ap khami ye kata ke jing thmu joganika course ke jing thmu joganika course bali la padrong ye course kani ka baning kong kyong students are required to achieve competence in MIL with special emphasis on language communication skills ni bo jing mo ke jing thmu ka baning kong ye kata ban ai ka jing tibet ha ka bangila ban ya pathai jing tip haka keren ka khana haka batho bat populie ya ketien khasi kata bang yong kini ki language communication skills ki bangan sakren kham hadin ta bangin ken ma wegni ka badin kong ya kata to achieve competence in the MIL with special emphasis on language communication skills the aim is to enable students to acquire and demonstrate the core linguistic skills so bhaban bojung mut biang ya kan ya the core linguistic skills including critical reading and expository and academic writing skills. So sisian ngan hapan ong biang ngan repeat biang ya kan ya. Kebeningkong kita ki core linguistic skills. Kebaar critical reading, kebalai expository and academic writing skills. Kita kilong kiba mila yo I hak bede ibat kaneka ki bentak bede kan mo. Shuru la dang beteng isu ya kaneka jing betha juga UGC. For students to articulate their arguments and present the thinking clearly and coherently. For students to articulate their arguments and present thinking clearly and coherently.
Kanir golong ka badan kam sakawi pat ka jing dan kam ha ka bangi hikai ki kena ki jungi. Shusharu for students to recognize the importance of language as a mediator of knowledge and identity. Makwa ba barat nangi ngine bo jimut ikini ki guidelines ki jing tha joga UGC nak benta kan ka course MIL. Nama ladang empat syaya kani kabuat kanu mi alam ini isi iru ha ka bangi kerana ka benta joga nika course. Kata kalau badan kam mo ka bangi di bangi ya berkat ha ka bede ni ka benta kan. Dia habangi keren nengkong ngani yang cakap communication skills. Kibabun napi ngatari barok napi hipia pas napok kasi department napok nihu. Tinggal jumpa ya ketika jeng batai mo ketika jeng hikai ketika language learning, language teaching. But hak kepala batai tu ya kibabun kibenta naduk ki methods naduk ki theories ki strategies wat kunta ter hak kebedai badka communication. Badai bat kan dikapakeren hot bunsin nila hampet nila kamya bankia ka badai bat banang ya kawai pat kajai ktien dei ktien kasi nrei kita ki pat ki bentang la keren tiki kin kini kita ki communication skills ngimut ayu habang yong ki language communication skills nama communication skills kila ya harap harap bun palat te nganum keren badi nganum ngem lahir ban keren nganum kam dehiru ngang tau uriu sampang ka badai kita ki pat ki bentang jangka communication. Mereka ni ya kerana tangkap bedai berkaktian kan. Tiada bedai berkaktian di operasi dan Southly kita kejing pentebet. Ha kapan keren berpendan lani ha kapan pendan kam ya kaktian Southly. Kawai kadai kapan keren. Kawai kadai kapan snutho lani kapan syashkor. Kawai kadai kapan pulia, bat kawai kadai kapan tho. Kita kadai ki Southly kibat kongsan kibat tenrai ha kabedai bat kadai kejing pendan kam ya kaktian ka keren ka khana ka tho ka pulia bat kum ta ter. Kita ki Southly kita ki Southly ki language skills, communication skills. Artly kadai kiba ngimdat kam badlai. Ni silong kinong pediam. Artly na kibat kadai kibangi na nading hapan kersei. Kamat artli lagi kita ki active skills, but artli lagi kita ki passive skills. Active skills, lani kita ki bang hiapan kersai na ladi, kum kabakaran. Habang ikiran tadi hapan lek mengi ngakaran ngabentang ki active, I'm being active. Ngalai kata kadang bang itip ya kamu ke active skill lani kata kau jing tebet haban pernah kami kaktian dah kabalai kum urunong lei Baar pat active skill kadai bantho. Habatho ru de mapi bakrse. Ba Basabe shikiwe. Kita kira ki atli bani orang ki active skill. Semua sampai hadian kumno kini ingin penterikam hak bede bakal kos. Atli pada ki passive skills kamu bani opediang na kiwe. Kawai kadai ka bani snap bat ka bani shashkor. Kani ro kam de ki benta ka ba kabam dan kam ketika betang dan kam hana mara dengan mula pengin selutu ikai bagi wiki keren dan ikai bagi wiki tho kan long ikai ke bae kata-kata mo terkadang bahasa skor bagi selutu ya ke bagi wiki keren kan ikai way nak kita ki skills ni ke debit hak bagi la dan kam ya kaktin kabak hadu pada mo kabak hadu pada kadai kabak pulih ro kadai way nak ki skills ketika wei nak kini tibet kejongi hak pangi pendan kam ya kaktin kat banang ya katuk tien kata kanang kamla kejeng keren kejong pi kanang lapan kata ikiwei kanang lapan pensutu ikiwei kanang lapan pensyaya ikiwei kadai kejeng ya jong katuk tien vocabulary kania kalau ke ikai kebedan kam hadu kata nama teng hak kejeng jaitu ngiku apan pendan kam iki jo sikijo ikentien dia kakabangi penyar ya kan katuk tien ban sim ban kedum iki babun ban penrung iki babun kini ki kentien ki badan lupa ka kentien kasih ngin la ban pendan kam ha ka bakren ya ka kentien na ka benta ki ken ki prepare ha ka jinya dei ka jongi ban ka tharai kata kalau ka badan kam ha ban yai ban na ka benta ki samla puli na ban ngai i ha kini kisngi ka dan sisa ka jing telot ngam ong tan ki puli kasih ndai ki pendan kam ya ka kentien kasih ro ka dan ka jing telot ha ka ba ki nong keren ya ka kentien kasih ki la syua keren tang ban de rukom
Kambesu ka rum keren ka ba dasyai la de kambesu ka jing keren ka ba long jana. Ti ka baningkong ya kadi kata ka ba ke grammar la ka grammar la ka ba keren ka kenok khasi. Ban hak bede bat kan dia menela dap omo kitu ki core linguistic skills. Ka UGC du ka bu phai ka ni ki kita. Hak bede bat ketien ni keren chang ki southly ki sertap jong ketien. Mo la ngi bu tak lai teli ka biang hi tang ba bun sian mentang la pun ni ya exam. Ka beningkong ka di ga jeng sot ho i ki sawa ki badai. Pangan sawan siya ka dia biang ka bentan dalam poin siya ka bede bat ketien kasih. Namar la ki sawa ki blong ki basyai bat ki badai biang kan wan raru ya ka jing bam yes nutu la ne kala pandan ru ka kendrong wat ha ka bakren ya ka tien namar ki ska jing puli ki sawa li kalau berengkam do kata phonetics and phonology ngimla ban lai ni hapan nutu ha bagin nutu ya ki sawa baro ki badan ha ka tien kasi serta ka ba badai ba ki kentien ka jing snai ki kentien ki ai ki kentien ki badai biang bat ki ai ki kentien ki bam dai biang kumno bagi laban pendan kami ki don ki kentien ki bangi penyadat lang bat ki ki bangi kat ki ai ki kentien beso ki dan pat ki bangi dan ki kentien bat ki balaban yang hi daladia te namar kata kadau ha ka bedai bat kan dia ko ka bedan kam bangi di ban snotu ya ki jing pendan kam ya kan ki kentien ka jing snadori ki kentien pada lor kata ka lang hi ketika vocabulary la de ka thup kentien namar ka jing tip ya ki kentien kam dei lagi ki kentien ki beng ekran ni donru ki kentien temben ni donru ki kentien sneng ki bala ban a ka jing mut ka banjai do kata larang ong tang si kentien usau banalat ngilatip dan kam si ban a ka jing batai taruh ka de ka spa jong ka vocabulary laring yong pada tiau do mau hasiteng riak ngimdan kam si ban batai mangla sutu syanu ka thau Tamut gini kitian seneng kitian temen do baro kidan laga jong ka dor bat ki long ka benda ka berengkam haban ha ka bangila ban wan ra ka nega jing penyan ya ka kitian bat kum joro ban snotho ya ka jing ru spa ru jong ki kitian ki badan ha ka kitian kasi Mil jing mut jong ni ha ka jing lang jong ki ken hun ki nong kai ki heads department da baro ka keleng ka kasi jai dia da ka jing perhat jong ni ba ka ni ka long ka badan kam tam ban ai jing kai kam tam ha ka ni ka NEP arpo namar ka ni ka NEP arpo balawan ra da Prime Minister Narendra Modi kalong kam tam ban pen kiu yalah ka ketien nong mei nong pa namar kata ban pen kiu ka ketien nong mei nong pa katon kam ru ban ai ki jing kai ya ki khna ya ka pinta ka badai om mangin siak keren tang mandep kom dan namar kata bang sebu ikiriu sempang kam tam ye prof sebiwa badi pat chi awari halor ka ketien halor ka ni ka bentang ka kwa ban ai jingmut baki nong kai kisim ya kene ka bentar kene ka rule ka long ka kong san ba ban mul ban chi ane ban sandur ya ki kena na du dang ret ban ie ya la ka jong bang ong ie ya la ka jong ni ie ya la ka jong ka tin bang ie ya la ka jong ka tin ni ie ya la ka riti ka du sore long ka jong culture bang ie ya la ka jong ka culture ni la man pen kio syaflang namar kata ka wei ka jingwat ka jing lang jo ki ken hun ki no hi kai ni la sim yo ni mau jam ba ni mau jam mo e pi si sha ulong ba chwat ning ki jing e ki puan ka ba ka university la pha sing ni bangin sedang no ya ke NEP arpo ba ni tip badang man ha ka ni ka sining kong dang sustang ya ke exams jong ki first semester henry kita ka jing stang jo ke exams kalong ka jing stang jo ka jing job ki ke ba bat ka jing wan jo ki ba kai kat ni na keleng ki lum khasi ba jai tia ka pen pau ya ka jing ki kia jo ki halor ka ketien la jo ni dan ka jing sgau dia utepi ba men ka ni ha ka CUET ka ketien ka syllabus ka si kam sim la rum di namar kata na baka ka jing sgau kia ngila pelong ka jing lang ka kerki ba halor ka jing lang baka kerki kana baki kana kinum long ba du nong bandung sya ka honors on na kila poi ha ka UG level namar kata ka ni ka jing lang ka nomor penki ban ai jing tip leng ba ka ni ka social media ka rensan ka platform ba piang ba ki wei ki tip ba ka khasiru ka don ka bentak ba kraw ha ka lang ka tien ba ka literature tingi kerben ba ka jing ba ka university ka new ya ka jing so kia jo kino hikai ba kan pendrung ru ha ka next session
ngila tho ya kata nama ngila tho aswaru andre mentaru ngila tho dia ngila penbuat ya kajing tho la tho mshwa ngila pha syai chairperson joka BOS Board of Studies jahapoka joka Khasi Department iban nongru I head department joka Khasi Department Northeastern Hill University but ni kermen ni baki ong ya kani baki sa shim kia ya kakam makani kalau bedon kam ha